Watching everyone around you become parents while you're still waiting for your turn can be painful. You've tried the medicines, consulted the doctors, followed the advice, and still you're waiting for that positive pregnancy test. And you start wondering, will it ever happen for us? If you've been trying to conceive and feel like you've tried everything, take the next step with personalized guidance. Book a consultation with Dr. Arpita Sarma and the Janitva IVF team to understand what your next step could look like. Ha ka 13 tarik u Nailar 2026, ka KSU Mawlai Circle ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem sngi ïap kaba san jong Bah Cheristerfield Thangkhiew bam kwai ha dwar U Blei, ha ka jingdon ryngkat u para, ki khun ki kti, ki bahaïing bahasem bad ki paralok parajor jong u. Hashwa ban sdang ïa ka jingïalang ba lyngkot, la ïoh shuwa da ka jingduwai na u paralok jong u Bah Che. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Bah Gre Thangkhiew, uba dei u para trai jong u Bah Che, bad la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na u Biangpor L Paliar, uba dei u President ka KSU Mawlai Circle. Hadien ka jingïalang, ki dkhot ka KSU bad ki bahaïing bahasem ki la leit buh syntiew ha u mat u lum jingtep uba don ha Lawmali. Shuwa ban pynwai kane ka jingïalang, u Bah Gre u la ai ka jingpynshai halor ka jingïakhun jong ki kum ki bahaïing bahasem ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta u Bah Che bad ka ïing ka sem baroh kawei. Bym ju klet ïa ka ïing ka sem jong ngi na ka por sha ka por, phi ai phone, phi update beit ïa kaba jia, ïa ka court case. Te haduh mynnin ruh phi dang ïa phone hi, ngi sngewkmen teng teng ka jinglong briew, ngi sngewkynjah, ngi sngewtmang teng teng, ngi sngew ban thait lwait noh kum ka jinglong briew, hynrei da ka jingai phone phi sha pat ka ai mynsiem biang ngi kum ka ïing ba ngin ïaid shaphrang haba ïadei bad kane ka bynta ka jingïakhun jong ngi, bynta ka jingbishar bahok. Hooid, kum ka ïing ka sem haduh mynta ngim pat ïa sangeh hi, ngi dang ïaid hi ban pyntylun ïa ka kam ban ïakhun ïa ka case haduh mynta ka dang don hapoh Meghalaya High Court hi. Hynrei kumba ka long mynta ka status jong ka, ka dang long pending beit, kam poi shano shano ruh. Na kano ma kano ka daw ngim tip, hynrei ngi shaniah ha ka jingbishar ban ai ka jingbishar bahok. Hynrei ïa ka jingshisha ka case jong men jong nga, ngan ong ïa phi, ka dei kaba suk. Kam dei ka ban jynjar ban hap wad ïa ki nongpynïap. La tip lypa ïa ki nongpynïap. Ma ki ruh ki la dep kubur ha ka Meghalaya Human Rights Commission ba ma ki kiba leh kane ka kam. Hynrei jingshisha kam dei kaba eh ban wad. La tip lypa mano ba leh, hynrei nga lyngngoh pat haduh mynta kim shym la ai kano kano ka rai kaba dei. Ai, na mynta ngi pan ïa ka magisterial inquiry report, hynrei kato ruh haduh mynta ngi khlem ïoh hi re. Ki ai daw te kumne kumtai, ki ong ba ynda kata section kata kata ym lah ban ai, ka don ka exemption. Te mynta ngi la poi haduh ka level jong commissioner jong ka Information Commission, ba la shai ruh kan don ka hearing por 1 baje haba ïadei bad kane ka Meghalaya magisterial inquiry report ruh. Te na ka liang ka sem jong ngi ngim don kyntien shibun ban ong, hynrei ngi shu sngewnguh ïa phi kum ka KSU bad kumjuh paralok ba ngi bad kumjuh bahaïing hasem kiba don ha kane ka jaka mynta ban kynmaw burom ïa ka jingkhlad noh ba san snem jong u hynmen jong nga ha ka kti jong kita ki terrorist, mo, ki lehnoh ki government sponsored terrorist ba la siew da ka dor ban eliminate ïa u hynmen jong nga. Hooid, ka jingkynnoh jong ka sorkar nga sngewthuh kam dei kaba biang, haduh mynta ba nga ïeng hangne ruh kim shym la lah ban ai ka jingpynshai ïa ka jingdon kti jong i ha kita ki bomb blast. Hynrei ka jingsngewthuh jong nga ka dei tang na kawei ka daw, ka long ba ki revenge i ba i shu wan ban shong thait, ym ban pyndem ha ka sorkar. Kata ka dei ka miej jong ka sorkar ban pynhiar ka pud i, namar ba kin ïaleh i da ka bor jingbiang kim lah, hynrei ban shu pynduh noh, ban pynduh noh syndon i na ka sla pyrthei, ban delete noh syndon, kata ka jingthmu jong ki. Te haba ïadei bad kane mynta, haba ngi peit pat ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew kine ki sngi ba mynta, teng teng ka ïing sem ki pynpaw ka jingthmu ka jingkmen, haba ngi peit sha Jaintia Hills, ngi peit sha West Khasi Hills, ngi ka jingïaleh markynti pat ka sdang pynban para ma ngi. Te kane ka ïing ei baroh khoit ngi kum ka KSU ne ngi kum ka balang ne kum baroh hi ba don ha ka jaitbynriew, ngi dei, ngim dei ban long ki nongpeitkai, ngi dei ban shim khia ïa kane, ngim ailad ba ka jingpynpharia ka jaitbynriew kan jia lyngba ki sbai rupa, namar nga peit don ba pyrshang ban theh da ka sbai rupa ban pynïashun para ma ngi, ban pynkulmar shnong pynkulmar thaw, ban pynïap para ma ngi. Kata ka long kaba ma ngim dei ban long ki nongpeitkai, ngi dei ban leh ei, ngi dei ban rat dyngkhong kum kita ki jaitbynriew. Namar ka jingpynpharia jaitbynriew, ka jingsngewthuh jong nga kam da dei eh na ki bor dabar ba ma dei ban napoh hi. Kata ka daw ngi dei ban weng kum kita ki jaitbynriew. Namar ka long kumba u shiah u pathar, ngi hap ban pong ïa u, lada ngim pong kan ksuid ka kjat ka kti, ka sap ut ba hap khet noh hi ruh. Te kumjuh ka jaitbynriew ruh ka long kumta, lada ngim leh ei ei, ka mut ka sap ut plak ka jaitbynriew, ka sap poi ha kaba eh ha kata ka por da la dier por. Te nga kyntu ïa phi ki nongshong bahalang ne, ngi baroh ba don lang ne, ngin ym lei ban long tang ki nongpeitkai, oh ba ka jia sha Jaintia Hills, oh ba ka jia sha West Khasi Hills, em, kan ym dei ban long tang, hynrei ngi dei ban ïeng rangbah ban ïaleh na ka bynta ka jaitbynriew. Namar ban ïeh ka jaitbynriew, ngan ong ïa phi, kam dei kaba suk. ban ïeh ka jaitbynriew hynrei ba suk. Namar ngi hap leh shibun ki kam kiba ngim dei ban leh ha ka jingim jong ngi. Hooid ban ïeh ka jaitbynriew na ka shyntur ka suk palat. Ban ïeh ka jaitbynriew, ban ïeh ri jaitbynriew tang na ka shyntur bun kiba kamai spah ïa lade ruh kata ruh ka dei ka pop. Hynrei ban ïeh jaitbynriew na ka dohnud baroh shi, kane ka dei ba khia bha. Hap ban leh shibun ki kam kiba ngim dei ban leh ha ka jingim jong ngi. Hynrei kata bad kam dei ka pop bad ngim sngew babe hi ruh haba ngi leh namar ngi tip ngi leh mynta ka daw ba jong ka jaitbynriew.